kuble yafi baro naga sitti ba ar jong Paulus ya ki koren kala nong banikong de kod lai but sao to yaro ya uble pa utrai jing yu Jesus Christ ukpa ki jing isne baru uble ka jing pyntngen baro wala pyntngen yengi hagi jinjar jongi baro perkumta ngi salaban pyntngen lem ya kito ki ba ngar jinjar da kaju ka jing pyntngen kaba ngilayo pediang nau pet of jing bes jong kini gintien jongu Paulus try ulai kene kapor jing imo pyntngen but manuban pyntngen yengi ubleon sa pyntngen yengi but mangipat aga pali jongi ban pyntngen da kaju ka jing tngen kiwe ba ngilayo pediang of bes dangi pai sha ke sitti jong Paulus ya ki Roman kala nong khatsan de khot basan ongumne to ublei ka jingeh ne scam bad ka jing pyntngen un ai fi ban im koe ka jingmut para mo fi kat kum u Christ Jesus klempep gini gisngi borong isem jingeh nomor ni borong ko banem ni borong isem jingeh but jingeh fer jing mudrukin wan kini por tagadaw Paulus ongengi but kumjuru ka sitti baningkong jong Petrus kalanong baningkong de khot balai ngi pule gumne anyoro ya oble pa jing utra jing yu Jesus Christ uba daga jing isne ba kraw jungu bad daga jing mi pat u Jisu na ka jing yap ula pankha thma ingi sha ka jing kermen kabayo jingim kane ka tin uble ka de khamta na banda ki to ki ba tieng ban yap jing tem ba khaddu jingi de ani de corona jing yap but Paulus ong kumno ingi Petrus ong kumno ingi ka jing kermen jingi de ka jingim chau Chris de tang ke go jong kane ka purte Ephesus o baningkang lai ka jing kar khu ba kanja mansem baro jaga bane kadega jungi hakene ka por te fideruban pule pule biang kini ki tenu ble but finso sungtu kajingkar ku ba ble ko ban aingi hakene ka por hapdeng kini ki jinge baro langba kini ki baro bang kajingmur jungi ji mansin jungi ki pai barbor sa ble kini baro kin saja pen mata shisnen tam ni ladon hapren gini gijinge tingi barang ni dangdon but ble dang semua su kerengi unam klerengi but kong santang te ngin pediang kejing tengen but ngin pyntngen lam ya kiwe kata ngimyo na uble ngim laban air ya kiwe adu kan ngilaban pyntngen markylliang ngim done ye dalade uble la ayengi ngipat ngilaban aya uble te agine gi por aba kadbangi dang dua euro na benda kiwe ki parlok jongi ki paron kam jing dua jongi ru kadbangi la taki kambaret taki tien lamba koi ko phone call mo ngin pyntngen markylliang da ka jing tengen ba uble uai yengi baru uble beran bor baro pa baru khul baru mansim ba khoran kar kui